Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kumbak nai prangut ki briu kilayap, bat lai spak pongut kila mensau, ha Manipur. Kat kum ki telong kubor, ki yathu, banadu ulai tarik jong ubenai me ar hajar ar pulai. Kumbak nai prangut ki briu kilayap, bat lai spak pongut kila mensau, ha Manipur. Palat sau pheo hajar ngut ki briu, kila phetno na Manipur, namar kajingnya snam ke bashir khei bha. Kajing ya kajie, kadai hapdeng kajaj benru meitei bat ki tribal. Kajingnya kajia kalaki, hadin kajingnya yaj pajbak jong ki tribal, kepala jia ha ulai tarik ubenai me ar hajar ar pulai. Namarkan ye kajingnya kajia, laong ba u Indian Home Minister, u Amit Shah, ulale jingok ha Manipur, ha u ar kendai tarik ubenai me ar hajar ar pulai. Kiken hun benriu, kiba syong ha Manipur, kidei ki meitei, ki kuki bat ki naga. Laong ba ki meitei, ki don hnriu pheo hadu hnriu pesan person ka jingbun briu. Sau pheo na ka hnriu pheo ngut ki MLA ha Manipur, ki dei na ka jaj benriu meitei. Bun na ka jaj benriu meitei ki dei ki Hindu, tang pra person ki long hakan ye Muslim. Kumba lai pesan person ka jingbun briu ha Manipur, dei ki tribal, kum ki kuki bat ki naga. Laong ba bun na ki kenhun rit pait lani ki tribal group, kidei ki Kristen. Bun na ka kenhun benriu meitei ki syong ha Imphal, ki kenhun rit pat ki khamsyong bun ha ki lum, ki baker ya ka Imphal. U Union Home Minister, u Amit Shah, ha u shitarik ubenai jun ar hajar ar pulai, ula penkutno ya ka jingle jingok jong u ka ba saus ngi, ha Manipur, rengkat sauteli ki jing pen bena. Ka ba ningkong, ka jing tokit ya ka jing ya ka ji, deban le da ujuat sebala syong thaj, bat ya ka komiti jing esuk, deban klik da gubernur, laong u Amit Shah. Kabaar, si pholak tingka, en ai jing yarap ya ki longying, ki balaya kendu ya ka jing yabreu. Kabalai, kularu Amit Shah, ban ai ka jing pendapan biang, ya ki mar badon kam ha Manipur. Kabasau, maham ting u Amit Shah, ban le da ka kam, persya ya ki tir ya le bom don license, bat ya ka jing ya penyap lane ka jing ya pen mensau. Laong ba, u Amit Shah, ulale jungok ya ki katne ki jaka ha Manipur, bajur bha kajing ya kaji, bat ulale jungok ru ya ki lanot, ki badai na ka kenhun benru kuki bat meitei, henrei laong, ki jing ya kaji, ki beteng bet wat haka singi ba u Amit Shah, wan jungok ha Manipur. Ha ulai phuai tarik ubenai me ar hajar ar pulai, sibun ki ying kila syak thang hakading, bat ka jingya sit suloi kala ki ha Imphal East, bat ha Bishnupur, ha ka ba laingut ki pulit kila mensau. Hadin sibnai jong ka jingya snam, ka jinglong jingman ha Manipur hadu menta, ka long ka ba iting. Khandai pu prangut ki briu kila yap hadu menta, kumba sispa khatsan teli ki snong, sau hajar teli ki ying, bat arspa teli ki ying mane, la syak penjot, kat kum ka jingya thu ki jaj benru kuki. Lajan san hajar teli ki school, lapen sangi no ban penlong school hapuk school, bat palat pra hajar ngut ki briu, kila phet no sya Mizoram. Kat ba ka jingya pen mensau kelas dang duna, hendrai ka jingya kaji jaj benru kadang kluj ha Manipur. Kat to katne ki nong yalam jong ki meitei, ha ulai pheu tarik ubenai me ar hajar ar pulai, kila ong ba ka jaj benru meitei, kan sa form da ka kenhun pahara, lada ka sorkar ka bakla ban yada yaki. Unong ya le persya na ka kenhun benru kuki, ula le Delhi, ban pan jing kerpat ban weng no ya u Chief Minister ka Manipur, u N Biren Singh.